Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka All Meghalaya Kickboxing Association ha ka arhu pratrik unailar araja abusan lingba u Presiden Kesenjuk uba Samuel Hasha ulapan bana baon pelong ya ka first state level kickboxing championship ka ba arsngi lenter ya kani ka championship la thmu ban pelong ha ka khat ar bat khat lai tarik unailor araja abusan ha Bharat Scouts and Guides Shillong kani ka championship kandan South League ka dan ki balapya ki bakantop ya ka Tiny Tots sub junior junior but senior. Haba ay jengkran cekila patay kubor uba Samuel Hasha u Presiden Kesenjuk uloong ba haduk menta kumbalai spa ngut ki bala thep kerteng ki kentei but shinrang nak menta kani ke championship. Kani ke championship kalong ru shibenta ban sandur ya ki khana ele kai ke jilla kum ke jingpin kre nak benta ki Limpung national level. Awai dai perkene ke jingla kai jungi ya ka kickboxing. Te kublish bunne nam ta ne kapor ka khadrat ka jung primo. Te nakaleng ni junga u Presiden joka All Meghalaya Kickboxing Association ba Samuel Hasha te ngipen bana ya kene ka first state level kickboxing championship ar hosan kaban salong haka khat ar bat khat lai tarik u September uni ubnai banwan hangtei hapo Bharat Scout and Guide hapo Shillong te nila pan kre la slam ya kane te kajing pan kre jungi kala ya sha but ni expect ki khna ni karman baki khna kin don hangne kumba laispa but ki bala registration kalong kumta ar spa san forward ek bala da registration te ki lang don hero ki ban register namar ba ka closing jo ka registration ro adu kan lo haka like ho tarik munta unai hi sastang shisni asni namar ba ila bun pala khna ti kibawan ban shimbanta hagne ka state championship ka first level championship ki long hadu khundai tili ki district mat kata kadai ka East Chanche Hills, West Chanche Hills, Ribhoi district, East Khasi Hills district, Eastern West Khasi Hills district, West Khasi Hills district, South West Khasi Hills district, South Garo Hills district, but ka East Garo Hills district kidon hadu khundai tili ki district ki banwan ban yeshimanta ha kane ka first state level championship but kane kan long ka championship ka ba he tam apo kane ka challa jungi ha bai dei ka kickboxing te nakaleng ka jona ku president jo kane ka All Meghalaya Kickboxing Association nakarpat ya kikmi kikpa ban pha ya la jungi khul banwan chimanta ha kane ka state level championship but nakarpat ro ye ki school ki college ki clubs ki associations ya ki principal jo ki school ki bapher ki college ki bapher ban pha e ki khna ki jo ki na ka school ka jo ki wan man shim banta tang arsmi ya kene ka state level kickboxing championship kata kalau ka khat ar bat khat lai tarik te ki khna ki hapan wan pat na do khat wei tarik namar bang hapan penbeng ki hapan penbeng apa ka jaga thia ka jaga diam ka jo ki natani hapan thau lapa ya ka weight ka category ke jo pi na do khat weight tarik tingi karpat ki khna bakil wan sa lapa na do khat weight tarik ham tai hapo Bharat Scout and Guide ka bangila pan kre lapa ka jaka sa na ka banta ka jo ki te ni karpat ro ya ki khna ki barim ki jo miro hamdai bangim sha hindre ni sha lo ya baro banwan ban yeshim banta ha kane ka state level ki khna ki barim ka jongi wat ki bamdai ki khna ki jongi na kane ka All Meghalaya Kickboxing Association ro ki wei pat ki khna ro ki la banwan ban yeshim banta ha kane ka championship namar ba kane ka championship ngim pantam ki khna jongi hindre ni kedoplut ya baro we give a platform ni ay ka platform ya baro ki khna samla kin thai bat chingrang nadu ki Tiny Tots ki bare ki sub junior but ki senior ro kumjo te but ki khna ki bajok ha kane ka state level championship ki ban lei ban yeshim banta ya ka national kickboxing championship kawan sa long hakini ki bna ban wan hapo Bhubaneswar hapo Orissa te kata gede ke jingwan ke jungi banta kasni ban penshai ya ki khna samla ba pinshim ya kane ka lat kalenti ban wan ban shimbata ha kane ka state level championship but ni karpatro ya ki kimi ki pa ki parlok parajor bat ke nong chong snong jo kane ka jilla Meghalaya jungi ne ki badon hajan kane ka Shillong ro ki la ban wan ban pe
Jaladehi kila panuan saki hangtai hapo Bharat Scout and Guide. Ti kila panuan pek ya kena kijing lekai kickboxing kalong kumno. Kena ke kickboxing kena kijing lekai kaba internet hadu kata. Amdai re bangisim daga tiket. Andai it's open to all kila panuan pek kila panuan ban saki ya ketika state level championship. Kata kena kijing kerpat nak kaleng juga All Meghalaya Kickboxing Association. Di tangkat ni nak kaleng kajungi bat ni ai ka kickbox kirwen ya ki mi pa ya ki school ki college bat ki khna samla kan thei bat chilran ba ban yale kai kha hak te ka state level championship te tan ka ta hi na kaleng ka juni Kumbak nangot ki kintai bet serang ber ki total number jo ki thei bat ki shimrang ki po hado lies pa mo te kintai kan no serang kan no kan thei te hado menta number ba ki dang don shu hi ki ba dang registration ki kan thei ro ki la po ki shis pa tam ki kan thei ga ba khambun de te ki de ki khna kan thei bani ki shimrang te khna shimrang malong ala shu tam punta thrai tinta kumar ko lai kum de te total number te kum ba lais pa de ki ba register te ngi kerman ba hakni ki sni minta ar lais ni insa nangwan shu ki ban lai ka registration Iton hangme ka kategori ngibun tinon ki tiny tots ki khna ret ka bana do hindrum snam hadu khandai snam nangta ki ba khandai snam tam hadu khadar snam nangta khalai snam hadu khatsang snam nangta khandru khanyau khatra snam nangta pat la dei ki khatra snam se jrom pat la dei ki senior te ngidon ka tiny tots ka semi contact ngidon ka light contact nangta ngidon ka point fighting ngidon ka kick light ngidon ka full contact, ngidon ka low kick, but ngidon ka K1. Kita kidai ki jingle kai. Price tadi. Kindon hanne ka team ka team champion. Kindon ka team champion trophy, nangta ka first runners up trophy, nangta ka second runners up. Nangta ngindon na nakaleng joki kenthei ka woman best fighter, but nakaleng joki shinrang man best fighter. Kita kidai ki bangi la lepan nak benta kanega championship ini ngindon baik overall na kaleng jumi te ngindon le iban om dari nomor ba kanega association ka jumi ru kala de barim ha po India bat po Meghalaya ru kala de hoy barim tam bat ka bala telun haman lagi stem yakini ki jingle kai bat ngilong aktif ha nga yala jong ngalong master nga hikai hidalade nga sedak shna yegi khna dalade but nga yana megi khna dalade namar ba lada shugo mentar phidon ka association lada phidon ki nom hikai lada phidon ki master menta nga shu shim khna nangne namte te kamot kata ka shimjing e yengiru ringi pat nalade ngi shna hi nalade ngi hikai hi aman laki school haki college ngidon training center Umsning, hapo Jankia, hapo West Khasi Hills, hapo Garo Hills ngidan, hapo Shillong, hapo Pershillong ngidan. De mi hikai hi dada de ki khna, but mi pe katkom ka kabel ka jingla jo ki khna hi. Hakane ka state level ro ki khna kim ban yale kai direct ba ka full contact la ne ke kewan. De ngi select hi ki khna katkom ka jingla ki jo ki. De hakaba yede bat kato te ngin sa pe namar ba hadu man sa tingin pat nang ko e di menghakane te kadai tangkajingnya discussion dari min sai pe kai katam lo mengenai siapa dari nangale ngajungi tengi perkhat ke iki ke bapahi nak mentar ki nak samla bat kapongsan te kajing akatin nak ki ki pa de naki ki bahi hasan ki kena dari nangale ngajungi tengi ai kajing hikai ke batas tam le debut ki kena mana hikai hidala de bat ngayalam hiru yalate keleng-keleng national me dari international tu dari kasong pat hakajing ya raila ya monjorong it saya pet ke kapalong maman nomor ba ka hiru nak benta ka jong hiru nak benta jong kiwiru dari ka kapalong ka baji ate ya kata ni pat manong i kalau kata tempat mulai gitu oh hakatu ba sni ting nya dalam tambah kajing ya keren kajing ni kalau tang malu ya mirjing mo da kano kalenti ka mangilaban ya dari tangkat kahi dari ingin saya pepat Indonesia mat kinsa ben saya meeting